khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingnang jingstad ka dei kaba donkam ha kane ka juk kaba mynta, khamtam ha ki jaka nongkyndong. Ka Khasi Students' Union Pynursla Circle ha u snem 1997 ka la seng ïa kawei ka skul ha Mawbyrneh, kaba ki la ai kyrteng ka Mawbyrneh LP School. Ha kaba u Bah Paul Lyngdoh, uba dei u president ka KSU ha kito ki snem, u la wan ban plie ïa kane ka skul. Kane ka skul ka la kynjoh ïa u Mawmer uba 25 snem kynthih, bad hynne ka sngi ka 12 tarik u Lber 2022 la plie ïa u snem Jubilee jong kane ka skul da u Bah Paul Lyngdoh, bad ha ka jingdon lang ki nongïalam ka KSU Central Body, ki nongïalam ka KSU Pynursla Circle, ki nongïalam shnong bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Haba kren ha kane ka sngi u Bah Paul Lyngdoh, uba dei u kongsan ha kane ka sngi, u la ong ba ka seng KSU kam dei tang ka seng jong ki samla pule, hynrei ka dei ka seng kaba peit ruh ïa ka khia ka shan jong ki paidbah, haduh ba kan ïaseng ruh ïa ki skul ban ai jingnang jingstad ïa ki khun ki kti ha ki shnong ki thaw. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba ha kito ki por ki paidbah jong ka shnong Mawbyrneh kim shah ban buh ïa ki skul, bad hadien ba ka seng ka la ïatai sani bha, ki sa lah ban plie ïa kane ka skul, bad haduh mynta kane ka skul ka la kiew bha. Bad ka la ïoh ruh ïa ka jingïarap na ka SSA, bad ha kane ka sngi la pynshong shet ruh da ki jingrwai, ki jingshad bad kiwei kiwei. Powerful because of KSU. To see that we are all inside the gloom. We say that the sunshine will rising soon. And there's a solution for falling time. A little sun, we are every sun. Till the day that we live into cosmos. Elite Restore. Kharkamni, ba dei u president, samla Innocent Khongsia. Ban jurip, la wan ban peit bad ban ïakynduh ïa ki nongshong shnong ha kane ka jaka na ka bynta ban ïoh sdang noh da ka skul ha kane ka shnong kaba ha kato ka por ka don ym duna ïa ka 20 ïing. Ka jingkylli kaba mih ka long haduh u snem 97, balei ba kane ka shnong kam don skul? Bad kajuh ka jingkylli kaba ngi ruh ngi kylli ha kato ka por, balei ba ym don skul? Katkum ka jingïakynduh ka jong ngi ba ïakren ïa kata ka subject, ka long ba ki la don ki jingpyrshang ban sdang ïa ka skul ha kane ka shnong da ki katto katne ki kynhun, da ki katto katne ki kynja seng. Te hynrei ngi sngewthuh ba kam don satia ka mon na ka liang jong ki riew rangbah, na ka liang ki nongshong shnong ban don skul ha kane ka shnong. Ka jingkynmaw burom sa shisien biang ïa uwei na ki riew rangbah jong kane ka shnong, ba la khlad noh, Bah Phidon Khongtiang. Dang shen dang mynshem snem, ma la khlad noh, u dei u rangbah shnong ha kato ka por. Ryngkat bad i Bah Bok Khongkhlad, ba don lang bad ngi hangne mynta. Ki la shim ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka shnong ban ong ba la kumno kumno ruh dei ban don skul ha Mawbyrneh. Nga shu dei ban ong ba phin ïoh ïa ka jingtip kaba kham bniah kawei dei ba kane, tang ba burom biang sa shisien ïa ka KSU Pynursla Unit, kaba la trei bor bha ban pynlong kumne kumba ka long mynta, kaba ngam poi pyrkhat satia ba ngan ïohi kane ka dara kaba sha ïohi tang ha sor kan don hapoh Mawbyrneh. Da kaba burom eh ïa u para ex, nga lah ban ong, Bah Arnold Kharkamni, naduh na North Khasi Hills nangtei, nga lah ban ong na Ri Bhoi, i la pyllait khnang ïa ka por ka jong i ban ïadon ryngkat bad ngi. Namar ba ka jingsngew ba dei tang ka Pynursla Unit bad ka Ri Bhoi bad ka North Khasi Hills District jong ka KSU ha kato ka por kiba la lah ban sdang ïa ki skul ha la ki jong ki jong ki jaka. Da ba burom ïa ki nongïalam jong ka CEC, ka KSU, ki samla kiba mynta, kiba nga khmih lynti ba ka tyrpeng ka jong phi kan kham khlaiñ ban ïa ka jong ngi, ba ki dang bun bah ki lyngkor kiba khia, phi dei ban shim, phi dei ban kit na ka bynta ka jingbha, ym tang kato ka jaka ba phi don, ym tang ka shnong ka thaw kaba phi shong phi sah. Hynrei nga lah ban ong ka nuksa kaba bha ïa ka KSU 25 snem mynshuwa, ka shnong Mawbyrneh kam dei satia kaba don hapoh Pynursla, hynrei ka dei kaba la don pajih, ym duna ïa ka 15, 20 kilometer nangtei. Bad ki samla kato ka por ka shim ïa ka rai ban wan buh ïa ka skul hangne. Ka skul Soso Tham Memorial Secondary School ka dei ka skul jong ki khynnah pule kiba leit pule ha katei ka skul kaba long tang janmiet. Balei na ka liang ka seng i la shim ïa kata ka sienjam ban seng ïa kata ka skul Soso Tham Memorial Secondary School hangtei hapoh shnong Lawsohtun? Namar ka ïohi ba bun ki samla, khamtam kiba wan na khapsor bad na kylleng ka Bri Hynñiewtrep, ki wan ban trei bylla bad ruh ki kwah ban pule. Dei ha kata ka nongrim ba na ka liang ka seng ngi ïohi ba ka la donkam ba kita ki paradoh parasnam ki jong ngi kiba wan na kylleng ka Bri Hynñiewtrep hangtei hapoh sor Shillong ban wan bylla bad ruh ban wad ïa ka jingstad. Kumta na ka liang ka KSU CEC ryngkat ka jingïatreilang bad ka KSU Laban Circle ka la shna ïa katei ka skul hapoh Lawsohtun kaban long kata ka skul kaban ai ka jingnang jingstad sha kito ki longïing kiba wan na ka longïing ka bym ïoh bym kot bad ka bym kot bor ban phah skul ïa samla pule ha katei kiba don kylleng ka sor Shillong. Ka KSU haduh mynta mynne ka shim ïa kata ka sienjam. Wat la bun ki nongkynthoh, bun kiba kynnoh ba ka seng KSU ka don ki bym nang bym stad bad ruh ki nongïalam ki dei ki school drop out. Hynrei nga sngew ban ong ba ka seng haduh mynta mynne ka ïeng ha ka nongrim ban rah ïa ka khubor sha kito ki nongkynthoh ba lada long kumno kumno ruh ka seng ka ïeng ha ka nongrim ban pynshai sha u paidbah bad ban wanrah ïa kata ka jingnang jingstad sha ki kyndong, sha ki ka kylleng hi ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Na ka liang ka seng i kham concentrate bha, lane i kham ban ai jingmut ba ngin rung sha kita ki shnong kiba khapsor. Namar ba ngi kwah ba ka jingnang jingstad kan rung naduh tynrai kumba ka long mynta. I kham peit bha ïa kita ki LP school. Namar ba lada ki samla lane ki heprit ki ïoh ka jingnang jingstad kaba naduh tynrai, ka jaitbynriew bad ka rukom pyrkhat pyrdaiñ jong baroh ki samla ka Bri Hynñiewtrep kan wanrah ka jingkylla. Bad ka jingnang jingstad kumba ngi i hangne ka pyrthei ba mynta ka long kaba donkam bha. Bad khlem ka jingnang jingstad ngi long kum kita kiba dang sah ka jingdum. Kumba ngi la ïasnoh mynne ïa ka khana shaphang kane ka skul ha kaba ngi la ïakynduh na ka liang ka seng bad ka shnong hangne hapoh Mawbyrneh ïa ka jingdon kata ka jinging, kata ka transformer. Bad dei lyngba kata, bad na ka liang ka seng ruh, bad lyngba ka shnong, ha ka jingïatrei ryngkat ryngkat, ngi la ïoh ban wanrah ïa kata ka jingshai. Ha kata, ha kaba la ïoh ban buh ïa uta u post elektrik ha kane ka shnong, bad ban shna ïa kata ka transformer. Bad kumjuh ruh lyngba kata la ïoh ïa ka jingshai ha ka jingnang jingstad. Bad haduh mynta ngi la ïohi ïa kane ka building kaba ïeng hangtei jong ka skul Mawbyrne. Ki don ki secrets kiba nga tip kin ym kwah ban ïathuh ïa ngi. Hynrei ma ngi la long kumno kumno ruh ngi sngew beit ba kata ka la nang ïaid, hynrei ka mynsiem bad ka dohnud ka ïai sah khynraw. Bad kata ka dei ban long ka thong jong ngi kum ki briew. Ki ong, age is a state of mind. Ka rta ka shong ha ka jingmut jingpyrkhat. Ai khublei hangne ngi don ryngkat ki ex-leaders jong ka KSU kiba la ïoh ban ïatrei ryngkat. Kam long kaba suk ban rung ha kane ka shnong ha kito ki por ban pynkohnguh ba ngin seng ïa kane ka skul. Khublei ïa da lade ïa ka skit kaba la pynkhreh da kine ki samla dang mynta. Ka jingsheptieng, ka jingsyier, ka jingkhanglad ïa ka jingnang jingstad kiba bun. Hynrei ha kaba khatduh ka dei ka mynsiem ba shynrang, ka mynsiem ba thom ïa ki jingeh, ïa ki rai eh ki rai dam. Ka dei kata ka mynsiem kaba jop. Uwei na ki riewkhraw jong ka pyrthei, u William Butler Yeats, ba dei u nonglung na Ireland, u ong ïa kine ki kyntien: Education is not the filling of a pail, but the lighting of a spark. Ka jingnang jingstad kam dei kumba pyndap um ha ka borti, hynrei ka dei ka jingtbeh ïa u pyrdi. Te nga sngew ngi long kiba don bok, nga long ba don bok ba hadien 25 snem da ngi wan phai biang sha kane ka shnong ban ïohi da lade ïa ka jingnang kiew irat ka jong phi, ki khynnah skul kiba mynshuwa ki la rung ha kane ka skul ha ka sien kaba nyngkong. Bad mynta phi la poi sha ki kyrdan ban long ki graduate, ki post graduate, bad ki riewtrei kiba la don ha la ki jong ki jong ki kam. Kane baroh ka pyni ïa ka jingjop jong ka jingïatrei ryngkat. Teamwork works. Ka jingïatrei shi kynhun ka jop. Kam long kaba suk ban leh ïa kano kano kaban neh, ban leh ïa kano kano kaba dang dei ban nang kiew. Kat ban tei ïa ki skul, nga sngew ka long ka burom ba kum ka KSU hadien jong kane ka skul ki la lah ban nang plie shuh shuh ïa kiwei kiwei ki skul kumba ngi ïohsngew mynne na u Symbud Kongsan, samla Osborne Banyang, la dep ban plie ïa ka skul ha Lawsohtun, ha kiba bun kiwei de ki shnong kiba khamtam kiba ym pat don kane kaba ngi ong ka access to modern education, lane ka jingïoh lad ïoh lynti ïa ka jingnang jingstad katkum kane ka juk kaba mynta. Te hangne nga pynpaw ïa ka jingsngewburom ka jong nga ïa ki jong u samla Precious Stone Khongthaw, Coming Star Bareh, Kern Star Khongdup, Gospar Khongam, Marke Surong, Martin Marbaniang, kine kiba la trei shitom bha ha kito ki snem kiba la dep, La ïadon ryngkat ruh ha kato ka por u samla Seibor Rynksai. Nangta ngi la ïakynduh mynta rangbah shnong Dorim, Bah Mok, Bah Silet. Kine baroh ki dei ki briew, ki rangbah, ki samla, kiba wat la lehse ka kyrteng ka jong ki ym lah ban thep ban pynrung ha uwei u maw nongrim. Hynrei ka kyrteng ka jong ki kan ïai sohsing kum ki riew rangbah bad ki samla kiba la pyndep hok ïa la ka jong ka kamram katkum ka deiti ka jong ngi ka jingim briew. Kawei ka definition, ka jingbatai kaba nga sngew ka kit jingmut bha ha nga shaphang ka jingim jong ngi ki briew ha kane ka pyrthei, ka long kane, ba ka jingim ka jong ngi ka dei ban don ka thong, ka jingthmu kaba im kham slem ban ïa ka rta ka jong ngi ha sla jong ka khyndew. Ki riewstad ki ong ïa kine ki kyntien ba u briew, ka briew kiba ïohi jngai, ki dei kita ki briew kiba haba ki thung bad ki bet ïa u symbai jong u dieng, u dei u dieng uba un sa san, un sa sei soh sei sla ban ai ka jingtngen bad ban kah syrngiew ïa ki khun bad ïa ki pateng kiban nang wan. Kim shym bet ïa u symbai na ka bynta ba kin kah syrngiew ïa ki katba ki dang im ma ki. Ka thaiñ Ri War ka dei kawei na ki thaiñ kiba U Blei u la kyrkhu kyrpang ha ka rep ka riang, ha ka sboh, ha ka jingseisoh, hynrei kaba kham kongsan duh kaba ngi ïohi ka dei kane ka human potential, ka spah wah jong ki briew ki jong phi. Kaba ha kano kano ka bynta, la ka long ha ka jingnang jingstad, ha ka khih ka kamai, ha ka kam hikai, ha kino kino kiba wanrah ïa u synñiang sha ka imlang sahlang, phi la ai ïa u synñiang u bynhei uba khraw haduh katta katta. Bad ka ri ka jong ngi ka ïeng ha kane ka khyllipmat hapdeng ki jingïakhun kiba jur, hapdeng ki dieng tyndung na ka mon bad ka diang. Nga sngew ngi ïeng pat khlem da duh jingkyrmen. Namar ka jingkyrmen ka jong ngi ka long ha ki mat kiba ngi kiba la ïaid shakhmat ngi la dep ban pyni lynti. Ma phi kiba shim kti mynta ïa ka KSU, phin nang ïai bteng bad ïa ka jingkyrmen ka jong ngi kan ym lip na ki mat peit jong ki hep barit ki jong ngi. Haba nga peit ïa ka dur ka dar, ïa ki mat peit ki jong kine ki hep ki jong ngi, ki khynnah skul ha ki uniform ki jong ki, ka dei ka dur khmat jong ka jingkyrmen. Nga sngew na kata ka daw ba kumba ngi leh ha ka relay race, mynta ka por ka jong ngi kum ki student leader ka la kut, hynrei ka lynti ïaid jong ka KSU kan ym kut. Ngi la bteng, ngi la aiti ïa u briew, ïa ka sharat, ïa ka dong sa ha ka kti ka jong kane ka pateng ka jong Bah Lam Marngar, Bah Duh Thabah, u Bah Os bad baroh ki samla kiba mynta ki pdeng pat ïa ka lynti ïaid jong ka KSU. Uwei u riewkhraw u Mulong u ong shaphang ka Wahduid, "For men may come and men may go, but I go on forever." Namar ki briew kin leit bad ki briew kin wan, hynrei nga ngan ïai tuid shi junom. Kata ka dei ka lynti ïaid jong ka Wahduid. Bad kata ka dei ruh ka mynsiem kaba rung ha ka KSU, kaba nga ngeit da kane ka mynsiem ngin ym don kata ka jingpyrkhat ba ngin long negative, ba ngin duh jingkyrmen, ba ngin ong ba ngim lah ban ïakhun, ngim lah ban ïaksaid. Lada ngi kheiñ da ka jingbun paid, lada ngi shu ñiew khlieh briew, ym don lynti ïa ngi ba ngin long ki nongjop. Ka jaitbynriew kaba dang duna ïa ka 20 lak, dang kham bun ki nongtrei jong ki Indian Railways ïa ngi shi jaitbynriew. Kumno ngin ïakob da ka number? Hynrei kaei kaba ngi don, kaba ngim lah da ka quantity, ai ngin lah da ka quality, da ka jinglong ka jong ngi. Ba lada ngi kheiñ ïa ka quality ka jong ngi, nga shu buh ïa kane barabor. Mynta ngi don ha ka snem 2022. Ka jingnang jingstad Thomas Jones dang wan sha kine ki lum ki jong ngi 1841. Ym pat don tang 200 snem ruh ba ka jingnang jingstad ka la wan sha ki lum jong ka Bri u Hynñiewtrep. Ngi dang don tang 180 snem ba ngi ïoh ban hikai nyngkong ïa ki dak thoh. Hapoh kine ki 180 snem, na kane ka ri ka jong ngi, ngi la sei ïa u briew uban long Chief Election Commissioner jong ka ri India. Ngi la sei ïa u briew ban long Deputy Speaker jong ka Lok Sabha. Ngi la sei ïa ka longkmie ban long ka Chairman jong ka UPSC. Ngi la sei ïa ki riewsaid aiñ, ki riewpyrkhat, ki nongthoh, ki riewkhraw pyrkhat ha ki liang, ha bad ki phang baroh. Ngi la sei ïa ki briew kiban ïakhun ha ka khaïi ka pateng. Wat bad ki briew kiba don mynta ha ka ri Bangladesh. Ngim dei ka jaitbynriew kaba khynnah, ngim dei ka jaitbynriew kaba duk ha ka sap, ha ka jinglah ka jong ngi. Kaba ngi donkam ka dei tang kawei, ka focus. Ka jinglah jong ngi ban ïai neh jingmut ha kawei bad kajuh ka thong.